He's an MLA. He's an MLA. The MLA, what safety? What safety, the MLA? The MLA, what safety? You see? What safety? What safety, the MLA? Ngi la kiar ïa katei. Ngim dei ki seng bhalang, ngi dei political party. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Let's go there. Yes, let's go. Ïai beit, ïai beit. Let's go. Ïai beit, ïai beit, ïai beit, ïai beit. Ïai beit, ïai beit. Pick him up, pick him up, pick him up. Pick him up, pick him up, pick him up. Come on, come in. We are requesting him. We are requesting him. We are using force. We are using force. We are using force. We are requesting him. We are requesting him. He is an MLA, elected representative. Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Kai brai, kai brai, kai brai. Kai brai. Wak sakti ni MLA ha. Kai brai, kai brai. Nga la ïa hangne ba hadien ka jingbat jong ki magistrate ïa u MLA jong ka Mawlai bad u Doctor Ricky Syngkon. La ïohi ba ki nongïalam jong ka VPP ki don tang saw ngut san ngut, hynrei ki magistrate kim shym la shah ïa ki ban ïaid bad ki pulit ki la bat da ka bor ïa ki hangne hajan DC office. Katba u MLA jong ka North Shillong pat u la poi hangtei hapoh khmat secretariat. Shiphang ka la don ka jingïabat ka jingïaktah kti ïa u MLA jong ka Mawlai. Kane ka jingdon noh ki nongïalam jong ka VPP ki la don biang ha kane ka jaka kaba mynta.